Kini kedek All India Radio Shillong, kakubor ban puli dalu setas kini kilong kimat berkongsan jong kakubor. Pelepat ba Menteri Rang Ba ke Meghalaya Konrad ke Sangma ya kikor kibor bayadai bat kicing ajing sumar ha Civil Hospital Tura. Ajing hikai ke Meghalaya Deaf Association halor ke Sign Language bat karukom ban thapvot ha nongpo. Bat nrakhe kan mau puram kari India ya kaleng khut sngika ba shispa arpho ar ja Netaji Subhash Chandra Bose mentak sngi. Menteri Rang Ba ke Meghalaya Konrad ke Sangma hnen ke sngi ula pelepat ba ikikor kibor ke biadai bat kicing ajing sumar ha Civil Hospital Tura. Kini kikentup ya ke CT scan ke jin pinbiang shushu ikerukam trekam jong ke clinical laboratory ke orthopedic operation theatre bat ke new eye operation theatre nalor ke ward complex. Habakran hakani ke sngi Menteri Rang Ba ulamat phang shapang ke jingdan kam jong ke benta ke bede bat ke imlang salang kentup ya kilat jing sumar ke ba ke sarkar ke deban pinyo syakipat nongsong shnong. Ka Meghalaya Deaf Association MDA ringkat ke jing snok tilang bat ke office jong Chief Electoral Officer Meghalaya Shillong kalapen long ya ke jing ajing hikai basisni halor ka rukom kren da ka basyupin idang lani sign language bat ka rukom ban thapvot ha nongpo ha kala sngi play. Habakran hakani ke sngi ke Deputy Commissioner jong Karibhoi District ikong RM Kurba ibelalong kum ka kongsan ilaong ba ke jing tmu ba kongsan jong ka program kalong ban ajing hikai ya ki booth level officer shapang ka sign language kanang ba ke jing thapvot kan long ka bayat ben bat balat na kinu ke jing kentho bat khlem da no nin yoben yanu na ka ba pendat yala ka jong ka hok lakilong kibadan jingduna hakidukat metru ilakin turu yaki bakin long kibasim kya yala ka jong ka kamram. Menteri Rang Ba ka Assam Usabananda Sonowal hnen kasni ulai kendo ikidkhat jong ka Assam Sahitya Sabha bat ikisang nong thokot jong ki jatbendri trimuluk jong ka jala ha ka chingalang ka balalong ha Guwahati ha ka ba ula batai halor ka nongrim ba ka sarkar ka yeng ha ka biade bat ka bil bat ki waidi ki mat layathu ki khubor sarkar. Daka ba ong baya ki hok jong ki trimuluk halor ka khandau ka syam ka ktin kinong sanshar shnong ki panchayat bat ki lat aikam yada daka ba pentrekam tikna ya ka close ka bahndri jong ka Assam Accord usonwal ula penshay baya ka ktin bat ka lariti jong ki ailat ban yuran namar ka sarkar hi kalakular ban yada ya ki hok jong ki. Kisamla pule jong ki kapto ka Niki College bat University jong ka Guwahati hnen ka sngi kilami susurok ban penpau ka jing persya ya ka Citizenship Amendment Bill arajar country. Ka office jong Deputy Commissioner Election ka Southwest Khasi Hills District kala pentem baya ka thop kerteng jong kinong thap vote bala pentamai na ka benta ka Laipo San Ranikor ST Assembly Constituency bat Laipo Rio Maukarwat ST Assembly Constituency ladap penkre katkom ka Registration of Electors Rules siajar khandai spa hendrupo bat la banit pet yaki ha ka por long tre ha ka office jong Electoral Registration Officer ka ba hamau Menteri Rang Ba ke Meghalaya Konrad ke Sangma ula ajingmun bandan ke jiyadai bat ke wei pat ke jela ke ba khamhe ke ban long kum ke hnen ha ke ba ke sarkar Meghalaya ke nyamirjingmut bat ka na ke benta kinu ki kam. Habe kram ba kinong tho khubor Menteri Rang Ba ula ong ba ke ne ke jin perkhat kalami hadien ba ki babon na ki jela ka thanjate la mikni ki julat bet tang sa ke sarkar pedeng na ke benta ki kam jongki. Ulaong bakidon bon ki waipat ki jalla hakari ki banyila banyapan ni ya mirjumun ni banyate lok batki haka biadai bat kani ka Meghalaya ka thmu ban pinyadai ni te lok bat ka wai ni ki jalla bakhamhe kum ka Gujarat Telangana bat Maharashtra namar ba ki ni ki jalla ki don la ki jong ki lat ka mai bat jimuntoy kat ba ka Meghalaya pat ka don la ki jong ki rukom le bat rukom trei ki babha daka ni kerukom nla banyak kersan iwei ya iwei pat. Kini kedek All India Radio Shillong kebuan lam syapi ya kubor.
Kari India kan lekan mauburam yau Netaji Subhash Chandra Bose hakalang kutsni ka basispa arpau arjo umentagasni dak jinlik bursentiu ha Central Hall jongkayang darbar tawan kari. Umantri Rangbadu Narendra Modi play yak Subhash Chandra Bose Museum Haret Fort Delhi kumkadak jongkajingraki yakalang kutsni ka. Hakane ke museum kendon kitiar kitar bat kidur ki biadai bat kijim Subhash Chandra Bose bat ke Indian National Army. Kini ki kentup ya ke shuki ding bat ke white lam balapenlan kam da Bose ki medal ki badge ki uniform bat ki wadi kitiar ki badai jong ki Indian National Army. Kakubo sarkar ke yato ba umudi unit ngoro ya ka yad I Jalian Museum ka badan ki jingtho ki basisha shapang ka Jallianwala Bagh Massacre ka balaja ha ka khatlai tarik uyayong shiajar khandas pa khat khanda bat ya ka museum ka badan ki jingpen I shapang ka jingyaki ha ka snem shiajar plus pa sanpo hinyo. Banrakhe ya ke jingdap sansnem jong ke jingdon ka Rashtriya Kishore Swasthya Karyakram ha ke jilla ka thanjatai lammi lapenlong nin kasni ya ke jingalang ha Convention Center Shillong ha ka ba ka Dr. Sushma Dureja Deputy Commissioner jong ka Adolescent Health Division jong ka Thanat Health and Family Welfare ka Sokar Padeng kalalong ka Kongsan ringkat ke jingdon lang Mission Director jong ka NHM Meghalaya Praveen Bakshi lambat ki wedi ki he ki hai. Habakran ha lang Mission Director ke NHM Meghalaya Praveen Bakshi ulong baladala banyalam bat betin ni kisamla hakalanti ke badai nadu bakidang sedangki balada kilat ni kijinti bapensni ya kalong prium ban priu jongki tan kata ngenla banyo ya ke bor ke bakraw naki banyaram ban kenti syaplang ya kari. Ka Dr. Sushma Dureja kal ai kublai ya ka kenhon na Meghalaya ka balapoi jingmut banrakhi ya ka jingdap sansnem jong ka RKSK. Kalaban rapru da ka baong bak India ka dai kari ha ka ba palat arpong na ka shispa kinong songshunong jong ka ki dai ki samla bat kalong ka badan kam ban kampenlut ya ka pisa na ka benta ka koit ka kya ka roi ka par bat ka jing ai kam ya ki samla. Hakani ki jinalang la samru iki khusnam si ki nongjom haki benta ba pher bala palat ru ya ka plim jong ka RKSK da ka kongsan. Umantri ka Thanat Sports jong ka Meghalaya uba Bante Dorlindo hakala singiblay ula play ya ka National Games Secretariat NGS na ka benta ka jingpenlong ya ka National Games hakasnam arajar arpau ha Meghalaya. Habakran ha ka jinalang umantri ulong bala ainam ya kane ka Secretariat Chakibreo jong ka jilla bat kandai ka jakapen ya baro ki kam ki biadai bat ka National Games arajar arpau Kane ka Secretariat ka don halendat jong ka JN Sports Complex Shillong bat kantrai ya ki kam hapo ka jingpenyat jong ka governing body. Karaj Bhavan Shillong kan play na kabenta ki patba hak arpau san bat arpon rio tarik menta ubnai nadu sashiteng janmit hadu nyo baje menmit kum shibenta jong ka jingrakhi yaka Republic Day. Ka Sarkar Assam kalarai ban ai shipau na ka shispa ka bha tungkam haki kam sarkar ba kijaka puli badai jong ka sarkar na ka banta ki priyu ki baduna ka yok ka kon la shimi ka nikarai haka jinalang jong ka kanhon menteri ka balalong hakala sing play bala penya do menteri Rangba Sabananda Sonowal ha Guwahati ka kanhon menteri kala menjuru Bansa Marsan Hajar Tengka Marway Shikisan Lakmut Kinongrep jong ka jilla hapo ka Mukhya Mantri Krishi sa Sajuli Yojana na ka banta banthi ikitiar bat ki kor ki bor bayadai bat karep karyang. Katto kani ko khubor kalakut ka balawan chapimen ta ka step na All India Radio Shillong hakapo prabajeng in so pa ka Daily Station na ka banta ki khubor kani ka dek All India Radio Shillong.